ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashaphi ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Haga arpulai terik urisau arjar arpulai. Lapli ya Lympung Ialehkai Phutbol kapala tip kum ka late KM Diengdoh Memorial First Division Sohra Football League 2023. Ya gani ka Lympung Ialehkai kapala long ha SSA Football Stadium ha site sok pen Sohra. Lapli dau MDC ka Sohra uba Tito Starwell Kain. Hagani ka singilai don lang kinong yalam jong Sohra Sports Association. Lembat ikun ksiu jong uba KM Diengdoh ikong saihun panbu. Usardar ka site sok pen nalor giwai pat. Kidon pratali ki kenhun ki balai shimenta hagani ka Ialehkai. Ka Ialehkai ka banengkong ka dai hapadeng ka Royal FC Persya ya ka Maukodok Sports Club. Bar ka kun ka lakut ha ka Ialehkai. Wajuru jing kermen lada pintip jing em kan lam sha Suki pa suki pin sa poi shala ka thong Lanjut football terus jengi kita ngasa yang sobaru ini iba selen daji iba hanika si buat kelima wanta dilongi sebut kapsan Yasnokti ka jong asimet he but pig SSA ban penlong kani ka football kadi na marba ismutanat palat era ni ka Ialehkai hado ki por ki bela ila no temen bhari si bet football te in la ami ang tanamadan nakli mano ba job yung amtem te ka chupan pau ba ndai be ipet mano ba job mano ba rem tang ba ipet kadi ka jing sultanat na jongki tim ke Ialehkai khamba to
kita tang prateli ki klub ki bangi Ialehkai kan le ka tournament bamata di filasuhi kano ke klub ke champion ke job hakan le ka tournament kan le ka Sohra League first division kila Ialehkai haka MSL Malaysia State League di ngashukar pa de barok ki klub ki barat prateli ke Ialehkai khamba kin yo ya kan am job di nakaleng jong iru ni perkhat ba kidon saka second division gitu kiba yo ka lowest point ki le saka second division tengi sotho ba second division ru kila board ki club kidon pada ki club pada ke bangimla syo ban perlu ha second division ngatrai nakaleng jong iru ngala don ta ka jing tubu ko mo nakaleng jong presiden iru akwa ba ki khana na do ki khat south nam kin yo ban Ialehkai ma teng syo am tang ki senior players ban Ialehkai hangne te kiknar ki do jungi kimyo ikal platform na do Sdang te nakalengum jonga presiden hi kwa ban pelong ngin pelong sai kane ka third division by next year ngedang ila kane kongsan kane ka si ka ba kum ka Sohra Sport Association kila ban pli ya kane ka Sohra League nakaleng ka junga khatu kane ka don ka jing kerpat bat ka jing pensau pi ka sports spirit ni don kam kamtam kungi sakne ka thain ka ba kabalong kam kendong det mo lese khaki por ki bala dep ni jiyo sngau kita ki player ki ba jumi na kane ka Sohra ki bon ki ba ki jubna munshwa ba ki player Sohra ki ba don ka state level lengi por ki bangi nangre ni jiyo sngau ta ki player Sohra ki ba bit adu ka ta usually pekai hakita ki thain tharia sport majai sthir ngi ju I kita ki player Sohra ki de ba khambit bha